Balei sha ki jaitbynriew ki ïakhih win bad ki paidbynriew ki ïasylla bijai ei? Ki syiem ka pyrthei ki ïaieng bad ki nongsynshar ki ïasylla lang pyrshah ïa U Trai uba la sleh jong u. Ki da ong, ïa ngin ïa bthat ïa ki jingkhum jong ki, bad ngin ïa bret na ngi ïa ka saiteh jong ki. Uta uba shong ha bneng u shu rkhie, U Trai u rkhie beiñ ïa ki. Te ha ka jingbitar jong u, un sa kren ha ki, bad un sa pyntriem ïa ki haba u la ingkhong. Un ong, nga nga la thung ïa u syiem jong nga ha Sion, u lum kyntang jong nga. Ngan pynbna ïa ka rai U Trai, u la ong ha nga, phi long u khun jong nga, mynta ka sngi nga la kha ïa phi. Pan na nga, bad ngan ai bynta ha phi ïa ki jaitbynriew, bad ïa ka pyrthei, na kut sha kut phin sa ïoh ma phi, phin sa synshar ïa ki da u dieng duhnar, phin sa pynlwet ïa ki kum ïa u khiew khyndew. Te kumta phi ki syiem, to long kiba stad, hei da sumar, ko nongsynshar pyrthei. To shakri ïa U Trai da ka jingsheptieng, da ka jingkhynñiuh to nguh ïa u. Ïoh u bitar bad phi ïap, namar ka jingbitar jong u ka kloi ban khie. Suk kito kiba wad jaka rieh ha u.